Kaniga dega Dudashan Meghalaya bani priang sobhai pi baro syakatup kubor mata kejanmit. Syaban paish ki kubor ke babnya ngini pecoi kimat pokongsan. Menjer kekenhun Menteri ke Sarkar Pedeng ya ka health insurance ka basan lak tingkah na benta ki balah Nongpoh Senam Shaneng. Yakhi ke HYC persya ya kekenhun yalap khang bam dok masi. IT ki MLA ya kakali Prime Agriculture Response Vehicle hapo ka CM Elevate program. Mi ka jingkulmar jingmut ha ka kela baar jong ka jingyakren penbet put. Bat lapenlong ya ka jingyalang yamir jingmut hapadeng ka State Education Commission bat ki District Educator hajawai. Ki khubor ki babnya ka kenhun Menteri ka Sarkar Pedeng kala ai ka jingmenjur habayadei bat ka jingerap ha kaliang ka kwat ka khia shabaro kiriu temen ki balah Nongpoh Senam Shaneng klem da khen ya ka jingyo hapo jong ka Ayushman Bharat PM Jan Arogya Yojana. Habakren syakilat patai khubor hadin ka jingyalang ka kenhun Menteri ha kasni balang ha Delhi u Menteri Sarkar Pedeng u Ashwini Vaishnav ula ong bakani karai kalong ka badan kam e ula ong ru bakiriu temen kinyo ka ya ka jing sumar e ka bakot sanlak tingka ula banjur bakani ka sinjam kan kentup ya kumbasau pon san kelur teli ki longying hapo kari ringkat henriu kelur ngut ki nong shong shnong. ईयर्स से ज़्यादा के जो हमारे सीनियर सिटीजन्स हैं उनको यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज आयुष्मान भारत पीएम जन आरोग्य योजना में कवर करने का फैसला लिया गया है। ये बहुत बड़ा फैसला है। इस फैसले में एक बड़ी मानवतावादी सोच है, बहुत ही एक ह्यूमैनिटेरियन थिंकिंग है और माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने जो कमिटमेंट दिया था वो कमिटमेंट आज डिलीवर किया है, उस कमिटमेंट को फुलफिल किया है। प्रधानमंत्री जी ने कहा था कि 70 वर्ष की आयु के ऊपर के हर बुजुर्ग को आयुष्मान योजना के दायरे में लाया जाएगा और 70 साल के ऊपर के हर बुजुर्ग, चाहे वो गरीब हो, चाहे मध्यम वर्ग के हो, चाहे उच्च मध्यम वर्ग के हो, ये नया दायरा होगा जिनको 5 लाख रुपए तक के मुफ्त इलाज की सुविधा मिलेगी। Kah Nyutrap Youth Council ni ke HYC henne kasni kala maham ting ya ka Sarkar jela haringkat ka jingberngam ban penlong da ka tamasa bam do masi lada ai jingbet ya ka jingyai rally hapo ka jingyalam u brahmachari Mukund Anandji Maharaj ke HYC kala kam bakate ka jingyai rally ka bala terwa ka themu bandawa ban penbena ya ki masi kum ka kemi jongkari lani kata ka mother of the nation bat ka jingkhang syo do masi bamar ha kawai kalyang kabalawan ra ya ka jingki win kat ba ka khubor halor ka jing ya kendu bat kinong tho khubor kala sapriang ki dekhot ka HYC hapo ka jingelam u president uba Roy Kupar Syndrome kilaya lum habar jong ka Shillong Press Club haringkat ki jing tho plakat kum kadak ban persya ya ka te ka kenhun kala ongru bakimla ban penlong ya ka jing ya kendu bat kinong tho khubor namar ka jing bam yo jingbet na ka Shillong Press Club. Our message is very clear. Do not come and dictate terms on us. We will eat whatever we want. We don't dictate terms on you, so don't dictate terms on us. And the second thing, and the second message, a very clear message is that no such rally will be allowed from our side to be held in the city of Shillong or in Meghalaya. And we also want the government of Meghalaya not to give permission to such a rally, because if such kind of rally are allowed, it will create disharmony among the people, the various communities of various religions staying in the state of Meghalaya. Kumshi benta ban kentiu ya ki kam ha kaliang karep karyang hapo kathany u MLA ka Maushinrut u ba Methodius Dakar bat MLA ka Rambrai Jerngam u RG Moment henne kasni kila IT ya ka kali Prime Agriculture Response Vehicle hapo jong ka CM Elevate program.
Haba ai jingkren ha ka jingelang uba dekar. Ula banjur halor ka jingdon kam ban wanra. Ya kini ki jing penthamai ha ka kam rep kumju ban penbidiang sya kinong rep ya kitiar kitar bedon kam. Ula ongru bakani ka kali kan syim ya ka benta bakongsan ha ka ban wanra jingkela ha ka jinglong jingman ka rep karyang jong ka mau shinrut bat ki jaka bamarjan. Ya kani ka kali la penwandur ban penbiang ya ki jing syakri bedon kam habaya day bat ka rep karyang sya kinong rep bat ki jaka nong kendong bat ban pensuk ya kalek kawan bat ka jing penkit ya ki marep napo kathan. Nama kibun skim kibadan na department bokher bokher nama kablok nama agriculture department dan veterinary department nama fishery department dan kibai department kibaya ham batin sosial jong kene kadong bacang kene kesehatan jadi masuk sini batin nama wakusin di skim batin kiba appointment ka plan nama kipois yang kino sosial kibadi hokanya terus sobat baca media masuk lembaga kino yaram penolak definisi kubur sektor jaga kan yaram pen air sim dan mikir sosial berkini objektif berupa kini kita facilities dan kini kita jingeram dan yang coba mana kini sosial kira Ka jingkulma jingmut kalawan jia hapedeng ki Court Regional Committee ka West Khasi Hills halor ka jing ya ka japut bat ka sarkar jela habaya day bat ka kela baar jong ka jing ya kren penbet put hapedeng ka Assam bat Meghalaya da ka baai ksai halor ka jing bambiang ka jing ya trailang bat ka jing ya kren hapedeng kini ki arliang mamla. Ka sarkar jela kadang up ya ki kai pot na ka regional committee ka bankut no ha ka laipotarik unailur arpo saw habakren shakilat pathai khubor u khli nong yalam ke HSPDP u balong ru udukot ka regional committee West Khasi Hills ba KP pangyang hene kesngi ula ong ba ki kai pot kimpat biang bat kidang up ya ka jingyakren bahkan sedang biang kenang ba anyo pentelun ya kakam. We know that each district, those who have disputed sector, the government has already notified the numbers, the members of each regional committees. So hopefully, and we believe that since the party has personally met the chief minister, it is 3 weeks back, we went and meet personally. He has promised that after the winter, the autumn session is over, then we will start the talk. We will resume the talk. So I hope that they will do the needful. And if the talk will not resume in these coming days, then again the party will go and remind the government. La penlong ia kajialang ia merjingmut hinin kesni hak yang nangba Government College Auditorium jawai bala penyai da State Education Commissioner u Professor SM Sungo ringkat bat ki advisor u Professor David Reid Emle bat u Tony TC Marak. Kani kajialang kala lumlang ia ki principal jong ki school ka higher secondary school bat ia ki college jong ka East bat West Giant Hills District banyak kren halor bun ki jing ki ba lakendu hakini ki jaka puli. Ha kani ka jingalang u chairperson Professor Sungo ulapan pau ba ka jing temu jong u kalong ban bishar ya ka jinglong jingman ha ka baya day bat ka puli puthi ka bamenta ha ka district bat banlum ya ki jingtip ki banyarap ya ka commission ban ai jingmut syaka sarkar. Its purpose is to find out and assess the situation that we are having here in the state of Meghalaya with respect to education. So I'm sure your presentation and the status that you're going to present to us will be beneficial for us in putting up our recommendations to the government of Meghalaya with regards to the implementation of the new program which relates to the NEP 2020. But I'm sure these challenges can be solved and maybe through the deliberations and the discussions that we're going to have. Kadorbash nong yang bari them hine kasni kalalum ya kajingalang bat UMLA ka Nongpoh ba Meryl Bonds im hapalau yeng shnong haringkat kajingya don lang UMTC ka Nongpoh ba balajit rani nong yalam shnong bat ki samla shnong banyakren halor ki mat jingdon kam bat ki jingtenju ki ba ka imlang sa lang kamat. Nakalyang ubas im ulapan bena ya ka jing penmi work order kaba arlak tingka na benta banshna ya ka clubhouse bethamai balabay tingka hapo jong ka scheme SRWP na benta usnem arpo arpulai arpo arpusaw.
Hakawai kalyang UMDC ba balajit rani ula sinyang syakaroi kapar jong kasnong da katinghung bat kor pensawa kumshi bentaban kentiu ya kalat penyaso hapo snong po thau. Nilayo ban note hangne ya gijikran nagaliang jong sports club. Akabadi bagi jingdon kam, kabadi ber club house, akaba madagasni giwan ru hangne kadi nakabanta beginiyo ban IT ya ka wakordar nakabanta ban cenai kani ke club house ke club ya ka bangilai kran adu snem arajar arpo ar ladang ambaklah akaba madagasni giwan ban pendep ya kani ke kam. Jadi ndakadau hagi jigide ber club kani kawai bat kawai kadi ya ka tuka mesin utlang pipan ni tu mesin utlang katu bro ngin saai pi nak menok halak-halak wan ke Nongpoh wan chau barong ka ora te kampat poi ke tiar ta kadau yo orang aban ora mendeksi di artli di mat di bana galiang do sport club. Hadian ka jingpet seng badang sien jong Presiden Karibhoi District Congress Committee ubadai ru UMLA ka mau hati uba Charles Marngar ringkat bat UMLA ka umsning u Dr. Celestin Lingdo kiba layas penyaso syaka seng NPP Karibhoi District Congress Committee RBDCC hinin kasngi kala penlong ia ka jingelang ha Raindrop Conference Hall Saiden. Hakani ka jingelang lajiet ia ki nongkit kam bathamai jong ka seng Congress Karibhoi District. Kinongkit kam bathamai jongka RBDCC kikentup ya President uba MG Kharshan Lor, Working President uba GS Shadap, Senior Advisor uba Stan Lewis Rimbai, Advisor uba Adrian Khan Melengap, ki Vice President uba Rocky Marwen, uba Prang Singkli, uba Reverend PW Penar, uba Shalwis Malay, General Secretary uba Defender S Lamare bat kiwe. Ki angut ki nomi khmat kena dalam jongka parti kongres na ko Karibhoi district kata kalong iba Charles Marngar bolong presiden jong Karibhoi district committee angkat bat Dr. Celestin Lingdo kilami no na parti kongres men penyeso ila dia bat ke parti NPP harangkat bat ke jingdan lang ni ba Gabriel Walang bolong mede jongka jongstany ke nagaliang jong Karibhoi district congress committee hadin jong di hat basni ba tamba jong ki katukan ni ki tayo perkhat ngi puson kumno ba incline parti halor ke jingduno jongi ya presiden barang ba jong ke district layo ya karai mentakasi bansim eksenjam banjet ya kinong mikmat ya kinong yalam batmai jong parti kongres kentup nadu presiden working president vice president ki general secretary bat baro kinong pikam jong ke parti kongres apo Karibhoi district. Kirang ba snong jong kisnong ki bahap hapo jong ka Mausen Ram block hinen kasngi kila penlong ya ka jingyalang ha Mausen Ram bat kila rai ban penthamai ya ka senjuk ki khli nong sen shar snong Mausen Ram block da ka jingthmu na ka benta banwan ra ya ka roi ka par ha ka than Mausen Ram bat ka jingdawa ban penkiu kerdan ya ka Mausen Ram CNRD block syaka civil subdivision ka balong kamat bakongsan. Habakran cekilat patai kubor uba ahyambar rapsang ubalong chairman jong ka senjuk ki khli nong sen charge nong Mausen Ram block ulapan pau ya ka jing sokhya halor ka jingbam sutnyo jong ka sarkar jilla ya ki patba jong ka than Mausen Ram kani ka pau perthai haba ka Khasi Students Union kadang yai beteng ya ki kamdawa ban kentiu kerdan ya ka Mausen Ram CNRD block syaka civil subdivision. Bat kani kecil keduk lang ngejungi hadin bagi lekeren sani jai kita kecil kelong bitba ngin haban mi madan no dangi ki klit no sisha ban pen sngau syaka sorga bakal dei kapor ba dei ban pen urang no ya kata kecing angnul kecongi ka sorga ka don ya kata polisi ban penjan ya kata administration syakinong gendong ba chau bai ba ya kata mi dawa bas ngau ha warano ya kata ka kumbapila clay ya kita kikintin ban penjan berbor ya ki program juga sorga bat ngi ki pajba nong pendong Dorbar Nong ka Nongpoh kala penlong ya ka jingelang menta kasngi bat u officer in charge MR Marak jong ka Nongpoh police station ban ya kren ya ki jing ki bayadai bat ka jingdi drug ki kamtu bat ki wei ki jing jong ka than
Habakran cekilat patai kubor urang ba Ashnong ka Nongpoh uba Sylvester Minsong ulapan pau halor ka jing penklan ya ka jing paharamit bat kran halor ki jing ha ka bayadei bat ki kali bampat pendankam ki bayeng ha ki service lane ulapan pau ya ka jing kemen halor ka jing shimkhia jong ki pulit ka Nongpoh police station ban kershan ya kini ki jing temu U officer in charge UMR Marak ulapan tekena balapan terekam ya ka jing paharamit bat la yo ru ban kem katu kat ningun. Regarding this, we have taken some steps, like we have started our foot patrollings at night, whole night. There will be a party who will be patrolling the whole Nongpoh town, till the DC office, all these areas. And we have night mobile patrolling on the highway as well as on the town areas. They will be on the move at night. Like our patrolling party, we have evening patrolling and whole night, again other patrolling. Besides our police station patrolling, we have this traffic branch also. They also go for night mobile patrolling. So these are the preventive measures that we are taking to prevent all the crimes that is happening in our area. Ka Akhil Bharatiya Vidyarthi Parishad lane ka ABVP Shillong minta kasngi kala penlong ya ka program Aikusnam Utirat Singh Best Student Award 2024 ha ususu tham auditorium Shillong ka Pabitra Margareta ka Menteri Sarkar Pedeng ka ba Depet ya ki kam External Affairs and Textiles kala wan banishim benta ha kani ka program kum ka kongsan. Ha kani ka program kala ai khuble ya palat chispa san phongot ki khna school ki bala job bha ha ki examen SSLC but HSSLC arpho arpusau kani ka jingalang kamshim la rakhit tang ya ki jing job ha ki jing pule jong ki samla pule henrai la buram ru ya ka pateng jong Utirat Singh sim ukla wat jong ka jela Meghalaya ubaju ai minsim ya ki pateng benriu lingba ka jing shlur ka jing long nong yalam bat ka jing shakri jong u nakawai ka por shakawai pan Sangot ki nong lute ki bajudan kti haki kam lute haki surak ba ki la syabat haki pat ba hadin bakila lute na kawai ka truck ka ba la penyang harut surak ha umnget da ka ba pendan kam ya ka auto rickshaw unongnya jong ka truck ula yo lat ban pet karat na ka te ka jingja bat da ka jingerap jong ki nong shong shnong ki te ki sangot ki la sya bat ha Q9 hapo NH6 Riboy ka truck ka badon ya number AS not iway GC lai not prahnrio la nya da ututa de apo prasnem kerta na Tripura ubala batai ba kita kisan ngot kila lute na u kat ba udang shat jingshat harut surak haja ka ba penyang ya kate ka truck nakal yang kipulit kila pengat mukadema ha ka bayade bat kate ka jingja bat ka jing toket kadang ya chikmat mentangi ne pet ya ka jinglong jingman ka sun peneng hanong ba Shillong Kajing shed kalong 8.0 degree Celsius pat kajing kriat kalong 0.1 degree Celsius. Kajing sengam ka hau kalong 0 na kasyas pa menstep bat 100 punyo na kasyas pa janmit. Kala bendon kajing hap slap ka bamlu mala bat kajing tir uperthat haki babun ki jaka. Syaban poi syaka bekut jang ketup kubor ngene pet biang sesien yakimat bokongsan. Menjur kekenhuan Menteri Sarkar Pedeng ya ka health insurance ka basan lak tingka na benta ki balah Nongpoh snem shaneng. Yaki ke HYC persya ya kekenhuan ya lap khang bam dok masih. IT ki MLA ya ka kali Prime Agriculture Response Vehicle hapo ka CM Elevate program. Mi ka jingkulmar jingmut ha ka kala baar jong ka jingyakran penbet put. Bat lapen long ya ka jingyalang yamir jingmut ha pedeng ka State Education Commission bat ki District Educator hajawai. Di parlok katung ila poi syaka bakut jang ketup kubar jingi menta kejanmit haduk mengidai syam yang pilih syai kasi kublai pi barok. Balai
Goswami and Vice President Bishwajit Sheel. Meanwhile, in another program in the day, Saha also attended the oath-taking ceremony of the Sipai Jhala Zilla Parishad. Various distinguished leaders were present in both the functions. আমাদের এই কারণে আমি